sa sen pat na kaliang ga Good News TV ni ai khuble yepi iwepi we baro ha ka gerteng ko jong try ba unang siu spa ujang u Jesus Christ ni ai ngo yo ble na ka banta ka ni ka singi ka ba kraw ka singi ka ba kentang ka jong kalong ka singi ka jing job thiau ka jong but ya ka bangen yo ru ya ka ban shakri yo ble lamba jong ka ni ka singi ha ka ba sedang jong ni ka singi dengan pai ban pusan ha ka ni ka step na ka tien ka ba khuai ka jong các tiên cái dòng blay là cái city cái dòng Apostle Paul sẽ cái dòng Ephesus cái lần nong cái bản riêu cái được khát cái bản shipo cái ông ini cái tiên hakabawai no to long ki ba klan hau trai bat hakabor cái jing klan dòng o hakabawai no to long ki ba klan hau trai bat hakabor cái jing klan dòng o ki para bangai ki be baro ka bangai dan kam hakini kisngi kiba kini kisngi kiba mangingi kisngi kiba dap de kijing de kijingile ni dan kam ya kabor ka bamju shajom baka de kata kabor ka jong blai bat ya ka bangin long kita kibala penklan ladi dak ta kabor ka jongi kita kiba penklan da ka jing start ka jongi da ka jing la ka jongi hading don kam da kabor ka jong blai bada ka bor ka jong ungin long ki baklan ya ka bangin la ya ka ban ya hakani ka jing ka jongi ka man la ka singi kum nungin yo ni ka bor bar kum nungin long ki baklan ni don kam ya ka bangin don ya ka bor banya slok marwe bat uta uba marwe lengba ka jing pusan ka jing puli ka tien ka jong play bat lengba ka jing dwai ka jing khot karpat hakmat jong blai bat dai tang ka ne ka bor ka jong blai bat da ka jing klan ka jong ha ka bangi la ya ka ban yeng ha pedeng juga ni ki sneak ki basniu bat ki sni jong ki jing le bat dai tang ka ne ka bor ba ka jing klan ka jong blai ha ka bangi la ya ka ban ya chakmat ya ka ba ngin ran no shedin ani ka bangin ya chakmat ya ka ban pendep ya ka ni ka jing ya pet thong ka jing hadu kabakut no jong ka jinya lenti pelkrim ka jongi hakani ka berthai ai namar kata ki para banget ke be ya ka bangin nang ban wat ya ni ka bor ka jong blai kalong ka bor ka bamji sha job ba bangin long ki bala klan ki ba klan de ka bor ka jong ya ka bangin la ban yeng ban yele ki sum ki ba meding ka jong paman ya ka bangin la ban yeng ban yele ha pedeng jong ki sngi ki ba sneu ublai unis nei ban kurku ya ka bangla yo ban pusan na ga tien ka ba khut ka jong blai dongin ya phai sho blai ha ka jing dwai a oblai ba ku pa u jongi u ba beneng ni ai ngo na ka banta ka ne ka sngi ka ba khra ba ka sngi ka ba kentang ka sngi ka jing job thiau ka jome ya ka bangla ban khe pat ka ka step o ngi ai ngo ye me ken ko kan rat na makalong ka sngi ka ba kodor ha ka jing ka jongi kani kalong ka sngi ka bangen yo ka ban shakri ban mani ban pendan borom ka kerteng ka jame ba ma pen kan mau ko try sa sien pat na ka ni ka tien ka ba khut ka jame ya ka bangi don kam ka bangi don kam hakini ki sngi kalong ngi don kam ka bor ka jome ka na blai ka bor ka jome ka ba kershan yangi ka bor ka jome ka ban yarap yangi ka bor ka jome ka ban long kata kaban yalam kaban betin ha ka jinya lenti ka jongi ha ka ni ka jing na shisha kilong kisngi ki ba kisngi ki ba dap de ka jingale kumno kan ablay ni ka bang la ban yang scam ha ka ni kisngi kumno ablay ya ka bang la ban pen scam ya ka jinget ka jingi ha ka ni kisngi kumno kan ablay ka bang la ka ban ya chakmat ha ka jinge phetong ka jongi da ka ba be sha persha jong ka dak ani gidan kam ka bor ka jome ba ka bang long ki ba khlan da ka bor ka jing klan ka jame to is naked go kan rat be yarap yang ikan ablay bangin sngo thu bangin shanya ki jong ka ni ka prthai bangin shanya haka spa haka nam ka borom jong ka ni ka prthai bangin shanya haka jing start ka jing shampang lemni ka jing la ka jongi kita baro kilong le no ken go kan rat khlem ka bor ka jome mat khlem ka ta ka jing pen klan ka jome kan ablay ya ka jing ka jongi khamta ma ka jing ka ba kan jaman sim to yalam yangi ken ko try lengba kan ka singi yalam ken ko kan rat
batu isnei ka ban ri ban sumar naga bas niu baro isnei ban kurkhu yangi abang la yo ban shash ko ban pusan naga ktien ka jame batu kurkhu ru lemba kan ka singi naga bangen yo ban shakri ru yame to snau kan ko trai ni ka jing dwai ka jing khat kar pat ka jongi namangi pan ke ne baro haka kerteng ka jong trai ba nang pen em jongi uji sukris menta ba chadoki bom jukudru amen ublay ni snei ban kurkhu yangi ublay nam ta kapuram ka jongu amen.